Warga Patisi TV. Ni kum ka hito ka New Trap Integrated Territorial Organization lembah jone ka kerwa ni khot bangi priang subha ya baro ki pai nang snong je ka briu New Trap ban mi shkmat ban wan shakani ka jingyalang kata ka candle vigil batru ka silent vigil nabanta kini ki khun samla ki khun barit juni ki baloi bala sha ban that no ka jingim juki klampat depor mi kum ka hito ni kerpat ban ni khot sobhaya baro ki long kume ki long pa ki para ki himmen ki samla ki samhoi ban mi shkhmat ban peni ya kata ka jing persya ya kini ki kam pemban ki baja ni hapo kabri New Trap jungi ha kini ki banai balada badru ni khot sobhaya phi ba phimwan ra arta ya ki jan bayong khnang ba phimyo bantap ki sintol jong phi amar kane kade kata ka silent vigil bangindom keran shi kentin ru handrai ka message bat ka kerwo ka di ban poi shi ki bre ki badan hapo kabor bakim dai ban keran bet ne ban keran bet ban ai yangi kata ka safety te ngiru kum ka hito ni kerpa iphi ba phingwan ra ki janjong ban yo ban tap ki sintol jong phi batru ki plakat ba phingyo ban pinsngau sya ka sokar bat ki badan habor ki bakran bet ba ni dai ban pet ki khon ki ti la jong hi kata kalong ka babakla te ngi nakalian jungi ru ni khat iphi baro ki samla samhoi ki long kme ki long pa badru ki para ki men jungi ba phinwan ban mi shkmat ban pen i ka jing so si bat ka jing bitar ba ikini ki jing ja bat ka jing bathat jong kini ki jing em ki bampat dei por jong ki balui le te kumta hi sai sen ni karpa iphi ba phin poi shkani ka jing yalang hapo khandai la hak la shai ka singi robi ba ha khandai la akapor sau buji janmir inya don lang badru ngin pen i ya kata ka jing solem bad ka jing bitar persya ikini ki kam bamban balaja hapo kabri New Trap jingi kontahi kublai shibun in sai kendo la sha pin riu spa ya kak tien la jong pin dam kam ya ka bakan kiyo kak tien khasi kak tien la jong ai kan roi kan pa balai phi ong gate habangi don la ka jong ka kentien khasi kherdop lani phalor bli lani khang ya ka tu ka phalor ni ju ya ong saka weipan ka kentien khasi kam ju ong ban ya kiu yau up hindrangi kiu yau thep tu da ya kan mau kendit ho lapan mi da ka Patisi TV na ka benta ka jingmentoi upat ba